kasiti ba ar jongo Paulus ba kuis Korint ka ba ar kadar menba ngala poi ha Troas banyalap ya ka Kospel u Chris lapli lindi shibun yenga dautrai ko himen ko para hanniu Paulus ba kui ulong uba transisha banyalap ya ka Kospel kapang banyingkong jaga jingim jongu katong jaga jingim jongu barokawai kalong banyalap yau Chris kalong hadin ba ulayomad kerpang yau Jesus Christ ulayim tang nagabinda u Chris ulayim tang nagabinda ka Kospel minda katba ulas tang ban im bat ka Kospel bat ka jingkwa banyalap ya ka Kospel kaya ka badang jaha ka jingim jongu kalong ka ba kongsan katsaba ulay uble ulapli ya kalendi hakamacho haka fareng yong God opened the doors for him uble ulapli ya ka jingkang hakamacho pagila pusondru ba don bun apeng jongi ngikang ya ka jingkang hangni uble upli ya ka jingkang nagabinda jongi kumnu uble ulaban pli ya ka jingkang hakamacho jongi kalong tang haba ngidon ka jingir shirhem ya ka Kospel habang is tang ban im ya ka tinu balay habang is tang ban na trekam ya ka bor jong ka Kospel ha ka jingim jongi kumno ngila ban pin trekam ya ka bor jong ka Kospel ha ka jingim jongi nakabinda kane ngide ban long ki ba duwai ya ka Bible ngide ban long ba puson man gas ni ya ka Bible ngide bandon hapo jongi ya kata ke jingkit kia ban ra ya ka kubor babha shaka jakat tre jompi kumno pin ra ya ka kubor babha shaka jakat tre jompi ya ka ba pipuson ya ka ba pipule kade banlong ka benta jonga jingem jompi ka ba mod ka ketin kan stang ban long do long snam bad kan stang ban shongsa bad pi